Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kamta ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Haberdei bagajing sa priang gijing tho uba dispersing rani unong wa jing tip lingba ka right to information RTI hakiren san social media ki bauang. Bagajing don ki thei demet ka wanra ka jingyo nong ya ka jalla. Hakanok pai singi jonga arpusan tarik yoyong arja punriu ki lat pathai kubor ki la kli u. Lau kursan e ami ka jat kam. Uba dispersing ulaong bagajing kran jong u bagajing don ki thei demet ka penyo nong ya ka jalla ka long. Balada ki thei demet ki yat hakalenti ka badai kan yarap ha bat pelat na ka jing song kha khna bat penduna ka kam ya phet tanga. Ulaong bakamen sim ka khta habaya ki kin thei khasi la shakran ben bat om tang na kari India henry wat shaki wei ru kiri komta ka dai halor ka ne ka bau pen song nong rim. Uli thu ru bagi thei demet kim dei ban yeng that lat hakin dai lat bat kim dei ban ya khot kti ha ki te gi jaka henry le daga jing start namar ka an kampat ithu. Ulaong balada ki thei demet ki le daga jing song thu jingmut ka kam demet kam dei ka basniu henry ka dei ka penyo nong. Suruh pai ba bangalet nyawan ka don sya ta jing kentok yang aktivis halal kitu jing kren junga sepang gini sekwaka. Te jing kentok kam dei tang dak ketien don do ki bal bertio surok ro. Ume ma dei presiden ng garam. Te me dei dalar jong ki thei nuti. Ai ka akta ba dei tang ba akta yang om dei tang ba akta yang lakta ro ki mi jong ka jing jonga. Marban sikno yang aktivis ba me la dei tau presiden jong garam. Me dei tau dalar jong ki thei nuti. Me kadur jong me melong kum ksuat ka kam lo kum ksuat. Kakta cha wa yang kam ta ndei ka ya ka jing ka sem jonga ta kakta da sisa ya ni ka jing kan tho gi brio ka balik buan ngam tip balik ka viral hadu kan ni abang alik suruk hamadan dia video baro ki pikir yang ya nga di haba sit besar na kalian jonga waktu bis ka ei banga keren pim yo ilut ka ei ka banga keren ha ka jing sha ka tu sni ba kan ka phange kadai ka jing ta jong ka mensim jonga ha ka bedei ba kane jing kren ben ya ki khon kan the jongi kata hi ka objective jonga ka jing ta ba ki kren ben ya ki khon kan the jongi bar ki jing kren ben kam dei tang nari la jong sabar ki kren ben bai khon ka si jongi ki pe ek statistic ki shamba ka Meghalaya ka long highest polygamy in India. That mean hadu riu point one ta ka jing ya phet tengah ka jing ya tengah ki muslim na pa lakshadip ki 100% statistic apa Kashmir 100% ndai ka ratio of polygamy ka don tang 0.5 hadu 0.4 ki muslim ki la ban yo tengah sangut we brio ta ka ratio tang long tang 1 tang 0.5 di hangi Christian state kabadon hadu new percent ki Christian ngilong organized merit lagi jingkeli kalong balai kan ka polygamy ka kiu tam ha jala jongi ka awan hadu 6.1 bar ka single woman po jala jongi ka apoi du lai kau hadu 4% kadai kata hi ka pelong yang apan kata ka jingmut jing berkat ya ka jingkren ben jong ki beriu benabar ya ki kan te ka si jongi dei hang ta ngapan song rim ba wanwat ya kadau balai ke jia komne habang wat ya kadau ban kong ke dei ki jingya phet tengah khna ngaklem kan no ayusenrang ngaklem kan ben yusenrang ka tum tu jingkren tu kan ni tu sni ngaklem kan ben yusenrang balai pi ben ya tengah ya kurji ki jakur jadi we ngaklem kan ben yusenrang ngaom kumno ngaom ba ki puana samlate love is blind di tang syong sistem kelai tengah lo kita ba ken balai kalong ta namar ba ke jing bom don kam don jam kata ka ken klem ken ben nisra ya ki ken thai nga ken lomsom ngong ki ken thai bapli lai po sau po percent ki kit konre ki don balasa kan no benami ki don balas ken ben ki jat Kidon do ki bapoy ha kane kam ka bongi keno menta ke seko ka
Kata jingkren jong beriu ngasu rem. Marbale habang awat ya kadau kum aktivis ngasim. Ba kanek jenjan yu kuntai. Nam ta ki kun hab le ka company mi. Nam ta ki kun kala ban long ro ke tinja sek wa ka. Ha India om itu ita sek wa ka. Ndai nga ongru hat ko sni la mayu ik sek wa ka ba phimdei ban thalat ha po pis baja phimdei ban ya khot kiti pis baja ban ya khawek ti product ndai le dak jing sta nama ba ka an kam itu te pi le dak jing stu jing mut yalang nga ongru yaki da phi le dak jing su thu jing mut ngam ong yap ka kam jong phi ka basniu ngam ong ka basniu ong ba na ka kam jong phi ro ka don jing anong wala nga hapde nga jing tiet jing sempat ya phi ki thei dakan ya phi ki thei nuti ya phi ki sekokar ngadang komito ya de ko sekokar la phi don kita ka jing long ka ba tham thak rong asurok phi nakleng jong phi yo anong ba nomor 1 kumno ka like ki jing sung cha khana nomor hajaka ban ka kam 4 jam ya ka ban ya sung ya arin no sung gorim ka kam 4 jam padam tele se don kumapi ya se ka refresh no ki jabiang jong gitu tari menekong kabar siap miat sini stai bat kasuhok bat kelepap ni banyak klah dengan galok dengan supap ti habkut banyo ada kawe ya klah di kene gai lok trai tangun mata katu ya klah dengan galok trai ni ka family ka pat no prak dengan ong ladon la se dadon kuma pi bade ya se kairap yaki are dalet kum tu dai kendo igini kisah kuasa ada katu kejabi la neutralize no lai kendo biang bakal try nalorita ya is Thailand is Singapore balai ka kiu ka state hadu katu balai namal arik radicalize ya ka seko ka arik radikal asian na pelong an kita ris keleng percaya gele is Thailand kata kini national call jong beriu la khalang na tu kolong kuma tai kata Baligin ya akhok berkelepok. Baligin ya akhok berkelepok. Ya akhok kumno apa poligami pasti jungi highest in India. Baligin akhok. Kejingkit kondrai harus jungi lipo 10%. Baligin akhok. Takadang wakin yang jingsya. Lada di India ka itu ya kini kisah lokal kemudian kata kemudian jingpang iya ikanam don shu marbale man la ka banai hap tes itu beri hajaka banya sang sasnong banya sang sane stai men ka alat ke jenis sasnong la ka kormen galong ko Thailand la bu bi jaka itu beri hap tes man la ka si banai hap tes itu beri tika pelai ya jing kharoi jong kini ki HIV dari po India pada tang nak ada ba kormen kam likarai ya kini ka sek lokal jingkerai ki HIV halong adu bucerkai marbale kile hasnom penbit yuwe kena tu la nang bit kata di kadau ba kapelong HIV ban kenrei katu jingkren hadien kawan hadien bangalak ngalak mai kita nuti lagi kita dekat namai kumno ngong ba phim don hok ban shu khot thaw ekti surok kumtu ta banongkong phim don hok ban shu that borom kumtu kamtam na yeng mani amai gitu bah pile ikano kono ko kam le dak badon borom le dak jing stu jing mut ndai ban that borom dei ka stiet makane ka dei ka ri tip liu tip lei phim dei ban that borom bat halor kata ka poin ngaong lada piaya dak jing stu jing mut ma phiro phora tak jing mentoi ka stiet ka mentoi kumno ka mentoi na marba habadon gitu ka pelaj ya jing song kha khna ka pelaj ya jing phet tengah ya ka Daibus kadai ko ya ngalai bak high ratio daibus ni kalau highest in India kapelai ka daibus bada ka jul poro kapelai do yani jigan kharoi jom ne u nyangjing pak ndai habasit na kaleng jong ngai ngadon be sekaliang jong kinthei don sikiliang kamre namar paling susi ya jingken ben jong kilok kijor bak kinthei ka si ka kale binemi ane ka song dukan ka khar ni jaka ni khar kumpul adon nomor wai UN sun no insyaken ben be kan thei de wakut pada kan thei ka le kan kono kamro
tang nakadaw kade highest poligamy, highest number of single parent, ti berpilih ban saja ya ikun kasi kam kabanse ka thom te asa. Kade kata ka poin la ka chubum tak la ka don ke jingburi. Ha, te tol jen ke jingburi kam don ke jing that ya ka hapo ka state. Mak jing don thei bun thei di met adu menta ka kum ka census arah ja ka saw kum pe du saw hajar aspasan pungut hapo Meghalaya. Te lada ka don ke jingburi lese ka kiu ke jingpang HAB. Te halor ka taro ngihap nakaliang ka foundation ka don ke foundation kum kripa ku women organization jadi kamram jongka ke kamram jongka kum no ban ai awareness itu kente kum no ban ai arab ya itu kente makin yeng jong hijab kum balong menta ya itu kente ngi syua tim ngi syua no ande jikano kana financial assistant na kaliang ka kur na kaliang ka snong na kaliang sarkar zero financial assistant zero financial Tiada cuba ada kakari kita jempang, karoi kita jempang lah dan kita secret, jinya tip secret karoi. Tinggal kentu ke je department pada, department apa buat? Bakin taulat, kumno, banyarap, gitu, kiberiu, kibangat dah ketua kam, bahkan dunas kuski kata kejeng karoi kita jempang, bad kejeng dun kan dunas suski, ya kejeng don kisah kam, nama bakil abiang kam kajam. Wei pun kuat, biar kan tiga si kebanlai gitu kam. Dari kapan si te kathom ya kam om don we ro bakwa ban lei khnang itu kam dari jing don yang gitu pada ka don de kalat pada ka bala ban contribute ya ka ekonomi jo state ngila ban om ba ka de ke basniu de hui ka liang pada ka don ka ka contribution nam tajung ki pada ka don ni te ka don ni balingin sore mi kata balingin sore mi kata de kita jing ong jong phi ba le se jing don ki kam bari kan kiu jing pang i kata te ka shong ka jing start jong ka Meghalaya Women Commission jong ka kerkipa formation bat kini ki seng halang babun ban thaulat kumno ban yarap yaki thaulat kumno ban ai awareness yaki ban pendu ya ta ka jing kharoi jong de jing pang i ngamut bang ong ngapen slur ka jing penslur kam de nanga nga syu ai betang ka opinion namar baharin dia empat itu ya kini kisah kan tang ban penduk inam la dah ban penduk enam la ti kamut banga nga penslur hari penslur itu ta kam abang ngarang ada ikur gijat ha wei ban penslur ban ka persane ka akur jonga makan lejing tu ban yeli kemet dari ban yeli ne law ni gijat wei to kur bakwa akur jong ban le kumta Ndrei ketika circumstance de kar kom long jong tu ka jing jong tu ka jing kendo jing jong tu victim na nga keren je gitu jong ka yo i pelen ba Meghalaya ka di highest polygamy in India highest single mama in India te jing li nga aktivis bang balikin kalong kum ne de ni sakren ben aku ro oi pertai ni sakren ben dari bandong bang nga pensluri kata dan penseluruh kumno apa ke partai ke dep kenda ke dep ide partai ke jenglong jongi kumno nga penseluruh nga keren ba ka kos banga sopang met naman tay kentay babun ni kade kentay kanong kit kanong pa kanong jen kit ya jenjar ya ha apa la pelok apa kut kentay ha kit nga sukhia nam ta kentay te ta kadang keren di kamut pada jeng keren jo nga penseluruh kam sniu ka kam sniu le ka ami ya jeng keng sama jarur kisah ko ka ha 6.1 ka polygamy 4% ka single woman tika ta ka body language la pan sya te ke jing long ka state jongi kata la pan sya nga syu ai opinion na mga sukhya ya jing gran ben ya kenthe tangum tai wat la ka India ka long illegal ndre ka ya ka mon lai lu jong ki beriu mla ban ka te ko Supreme Court ru kau ni kamon jong gibriu melawan kau. Tiga takamon jong gibriu, India kabun makin ni kisah kau India. Apa Bangalore lagi dan kuba Arlang Dunai. Apa Bangalore. Tiga jingdon juga ni, kumbal orang syakmat, kaura kataga jingionong juang, ya kastit. Dari kuba orang pi kaya onong hakan okor kau.
lane hakno krukom ki pelat ya jingi syong khakna kata ne nak body language jong ki brio bro khoi ni tip balingi kwa syong kha ting ka kam ka jam padon ni supun kit be andayo khun ne boleh lo tip la de ni supun kit be boleh la wara do kha ndai habadon kini ki sekokar ki balalong organize let's say gidon kinja let's say menta ka juk internet let's say gidon de group ki bom tip lagi ni kita ti ki brio baca ka gini kena samla let's say kam jam padon aja ka ban lok kam jam padon de ora ka jing pat ka kenapa jing pat hayang sem pora kena te pona yun jing iet ni jing iet te kalak slay de mario brio ba khambu ni ka ora ka jing pat ni pun ba kita re habadon kum kitu brio de kum tu brio pada syukur dua begitu brio ada dia kan dua begitu kerja biang kalau amelen kalau ada fresh tinggal lo asmat biang beli belah biang tak belah cinta ti wei pada bangkuak kun baroi bakkuak kun baroi andi dalam biang kam kejam min sayo kun ki kata kade jing anu jong ngabung ong ba gidon gini kisek lokal ke rapu penduna yang jing syongkha kenal Habatin, pej bahagi kishab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya